ka ayom ka baar, kadai ka ayom jong ka perem. Kadai ka ayom ka ba itinat namarba ka sedang man khilung biang kamariang. Bat ngangai haga jingim jong way bangai derkalong komta ba anda filaya lembaga jing tenju la fiya lembaga ta ka jing sya shitam lembaga ta ka jing sya kriat ka jong pi lembaga ta ka jing sya tangan ka jong pi kumbo jisu ya kan wan bet ka ayom ka baar ka ayom jong ka perem. Bat kadai kata anda haba unong rap ru uladap ban pen kre kal dai ya uru ban bet iu sembai ha kata ka kendo. Tadi kata ngihaban ya jaga por jong ka perem dei tang musyu sakut sa aga telang kanwan baik ka por juga jingkerku ya way banget. Bat kata ka jingkerku kam sa tang ka por perem kawan sa ka benta ka balai. Ka benta jong ka jing up. Unong rep hadin mula bet itu sembai up bat ngikum ki banget ngi up nautra. Amen. Tadau ngi up no traya ke ke bakam kraho ngi layo ke jingkerku bat ngi up bagata ke jingkerku don ki breu ki ba si tap pisah bang hap up ban yo interest sibun dan ki ba tap fixed deposit li hap up te haduk ban dadap ne recurring deposit RD hap up te kenang ban yo ya kato ke interest balada pim up pim yo takada haba pi don how try pi ban up kumba pi up ya kata mo dan kiba tap life insurance, kiba tap ki savings bo per ki dan kiba up ya ketu ka por ban yo ya ketu ka pisan dala mature ketu ka por ma yo itu interest ka bahaya dan kibri tap fixed deposit ki yo sibun tak ada hap up ya ketu ka por ban habang ngingi la fix ya ladi bodu trangi haban up. Amen. Ngi haban up. Namar kata ka sedang kalong ka bekendiat ka por per em ka daya bekendiat ngi haban up. Bahkan wan baik ke por liur haga jingim ke jong brio. Amen. Jayu por liur. Silayam kiom ki silay nang ta kiwa ki silay. Ni ia ke por juga jing silay. Bahkan day kata haga jingim jong way banget. La filaya ya ke telang lapas ya ke telang fi poi ke perem kan poi baik ke benta ke balai juga jing silay haga jingim ke jong pi. Pinyu ikon ki kti ki jong pi pinyu ya ka yin ke jong pi hoi ka baneng kong ka dei ya pi ka baar ka dei ya pi ka balayam ka kren wa di kon ki kti ki jong pi pinyu ya ka jingkar khu ke jong blai hakata ka jingyat lenti ke jong pi bagi blai un pelong ki kon jong pi ka kli om ka tedong un pelong ki bhalor om ki bhapo ngai iya ke ni ki sngi bon ki breu namar ba kim shakri u blai am ki mat jing kraw ha ki kon ki control ki kmi ki kpa ki long thikum ki knai hakmat u jong sing ndi tang hakmat jong imiao kai ka daw dang itres ki history ka dei ba ki kmi ki kpa ka por ba ki dang ret ki kon kim dan por ban ai ya ka tien ka jong blai yo pan pisah ai bet pan ka idin kam ai bet tang ba ikon inom pertai inom halah ki ni gisngi lengai na do dang ret kelung ai bet the mobile tu kelung la malen with the mobile setengah no tu ikon jong pila dang it khamat bohe ba berben palat ban ye tu bitor Horlicks kelung mentah tang ba melen madle ento nang mai tang ba song khop dah shim ini ama kemi aku na cakap kitab tang ba ngap tang ba ani kon dep situ mat pet mobile ben kamu mesti kon yang ngala kontrol mengai kimi na do dangret wadi kuparo nga kontrol lamar balai la dang ayam ki hab ai mobile be yanga tading ta jenjar tading tam dei tang pi ai mobile pi aban ai yo jisu pi aban ai ga ktien pi aban ai ga jingsha ka kmi jo Moses ka ai yo Moses ya ga ktien bad ya ga jingsha bad dei hang ta bo Moses u kala bu tip ya ka nongrim ya ka tenrai ga jong u klam kam ya le de bu de khon jong u pharo u tip ya le de bu de khon jong mrao mano bahikai ka kmi amen pi ki kmi nga jo ong ka ta fi don kanong ba crown o blay fi don ka jingit kli ka ba crown o blay but ka kmi ka jo Moses ka yo tulop na uparo kayo tulop bahe haba ka ri khon la jong ka yo do tulop bahe dan kimi ka pa ba ri khon la jong yo tulop
Nakwa banong ifi haba piri bahai kun so fi finum yo tulap na kasorkar nagi beriu ndre fin yo tulap no blai. Amen. Bagata kadai ka lifetime tulap bamdei tang musyo tang ka salary hadin na ta pisayo ka pension pio bai full pay. Hadu da temen. Tagadi kata fi kum ki bangat ngakwa banong ifi la da fi syakri utrai. Piniu i ka por jong ka liur ka banwan ha ka jim ka jong pi ke jingker ku. Mdei tang kata ka vio haladi henry wat ki kon ki kti ki jong pi kin long ki bala kerku ka jim ka jong pi. Amen. Kin long ki bala kerku ki bahayeng ki basem ki jong pi kin long ki bala kerku namar bamdei tang baki kon ki nyo jim penem ki bahayeng ru kin wan sa ka jim penem. Amen. Nengkong kin keren benya pi henry halas kin sawan padwai hapi kinong tang tu kamem hi ka banang bandwai. Shisha, kini ya kata ka jing po api, kini kata ka bor ka jong blai, kini kata ka jing long reu blai ka jong pi, bat ya kata ka jing pen slek, ka bo blai pen slek api bakin nom like padwai sinu kin wan bet pi, kin kan mau tang ya pi, ka ong tu brim ne kliak kan mau ya pi, ukan mau yang te ai bagi bahayeng ru kliak kin kan mau ya pi, habakin mat ke jing ka GMM kin nom kan mau ya no kin kan mau ya pi. Amen. Balai ki ken mau ya pi namar kila keren ben shwa ya pi lada kim keren ben ken mungkin mau hiru. Namar lada flasha ki cing keren ben ken mau ma long ko ba advertisement de la de. Stem. La ken mau baro gini keren mi tang spang jong pi de. Ki keren ni bas ni unre kata de advertisement. Stem hadin ru abakimat jinge ken mau be ya kata bala advertise. Men shwa keren ben oh ken mau tang itu. Oh di tu mentak long ta. Lek nak syaituna. Lek nak itu buat deng na, itu buat red na, kerteng buat red na itu mau krav itu beliau. Tahu tuai dah fi, kesuit ru di itu pet. Tuai dah sungguh yok kia siapi, tahu keren dah sungguh mau tak kecingkit kebakiak sulat biwar. Tapi kata apa orang fi baleng bajang fi, pini ia katakan jingkar ku ke jong blek ka por liur kan wan bet bagi bayeng ki basem ke jong pi ki ba jengai ki ba le kiar ya pi kita ki bayang ke isi pi kin wan lut sha utrai leng ba jong pi. Amen. Kan don ke kaliur ka jim ke jong pi. Praise the Lord. Tadi ta ka jim ke jong priu ka don kli apa ya ka por fini. Fini bet ya ka jing le pla ka jong blek ka liur jong ka jing shlei. Ka jingkar ku jong blai ha ka bakin jamin sim ka jingkar ku jong blai ha ka bakin jado ya pi. Banganget ya kata maru try kular ya kata badeng tau try wang la ka puli di tron mil no manyo ka babal ka krani kata baru try ong kum ni kani ka khot ka ba khat lai ong bat un it ya me bat un kar khu ya me bat un pen roi ya me bat un kar khu yo so ka kpo jong me bat yo so ka ri jong me bat yo ko jong me bat ka wan jong me bat ya ki pniang jong me bat ya ka jing roi ki masi jong me bagi kan hon lang brot jong me haga ta ka ri ya ka bangala sma ya ki kpa jong me ban a me men long bala kerku halor ki jaj bin riu baro anom dan shinrang lem ne kan thei balingki hapdeng jong pi lani hapdeng ki jing ri jong pi baru try un shimno na me ka jing krau baro ba unom bu halor jong me ka weekend na ka ki jing pang ki basniu na ka ri Egypt ya ka ba metep Henry un bo haki halor kita baro ki basyun ya me utrai wong na kerku ifi utrai unda ie je fi unda le iki kamba ji un penroi ki jing kerku so akpo jong fi ki bam yo khon kin yo khon so jong kita ke ya kata ka ri ke jong pi ki jing trai ke jong fi tu ko ba ta ka wan ke jong pi ki pniang ke jong pi ki jing roi ki masir kin shibun ki lang brot kin shibun ya kha bi shibun kan roi bi shibun don kali ka wei kan kha sa artli kali amen skutir un kha khambon penyai rapido ejai roi tra katien ke jong blai ka ong kan kha de ke ka ba pi don kan roi kan man bha kan kha amen ya roi try mdei tangki masih mdei tangki belang wat gitu tiar ki ba fidan na hing jo pir kin kha ya roi try fidan menta ar kamera kan kha sa ar kamera dan shimala kan mi so shimala ngenyam nget menta ga ying jot bin sa snaying building
Kambas yo yang beling tahu dong ngam kuat mai ra ublay pi. Stem hiap don ka jing angnot. Bang nget haba pi nget. Utrai wong an le ya kata wong men long ubala kerku halor ke jaj ben riu men dan sinrang le kan thai bal lengki pedeng jong pi ka bamot mri tang ke jing lengki ha kata ka baken jado ke jing lengki baken jam se ublai wong an kerku ya kita ki kin thai ki sinrang ke jong pi ki badan ha ke yeng ke jong pi. Amen. Amen. Nget utrai lo ong ki kata bo un le be ya kata un sim no ke jing krau baro bo numbu. Ya kata kau weekend nak kita kijingpang ke besneu jong keri Egypt kan man ke jingpang partai yang ini ai ngu yo blame nak ini kipor covid dan weiru nak kibanget jungi kipang covid ni kamdan balik tap yano ne balik dua yano pang covid ni la shi dua try ya dame try ya da shisha. Amen. Hero try ni isha ke bor ke jong blay ni kum pastor tentang kat subuh la don bayap nda por covid dan bayat thop hi. Ai ngoi blai pastor rang ni tho apor covid. Ya roi try. Hallelujah. Kadang ke jingkeman ha ka por juga jing terkang. Kadang ke jingkeman ha ka por juga nem sneu yang igi banget. Namar ngidon kum ki Israel ngidon ha ka ri Goshen ngidon ha ta ka Goshen ka bakan zaman sim. Ja satai tingim tep tang hangi tangi best bet. Satai gila ban ya yap in linear ri wa ke khlam ke babun ri ngidon ha ka jingka aga jong try ka Goshen ka jong blai ya ka bam dan balaban keta yang i. Amen. Amen. Tak ada wajud tiang. Ya ke jing crow ya jing pang juga dia percaya. Tapi nang man siap tiang you blai ke jing pang la tiang ya pi. Amen. Tapi nang man siap tiang you blai ke jing duk ka siap tiang ya pi. Amen. Ladau uksoi upersang man lute sipau tengka na pi. Uhaban seo pat sispa tengka ya pi. Amen. Uksoi nang yo pi ayo dam tat. Muni haulia. Unting la dau syukur ya pi. Unting la dau lalam ler ya pi. Amen. Kadau la dau luti. Wat ju ong ni beleng sak luti, beleng sak tok. Ong langala sak tok makana dengan sayo ya ke sispa sya. Amen. Kinum do. Ngakan mau don report jonga. Wa bisa yo tau beriu ndala dap ai bisa, tau beriu la ja ka ja. Terlapoi ke por beuru dan kam bisa ya ladi. Bukan masuk tahu beri orang terai ngan yuan ai tak bisa. Suduai bu de melek cari Amerika ngakan mau. Itu kena yang ah. Unan bisa, duna tak bisa. Rai fitip hadin news nem nak no na tahu beri orang tak bisa news nem dah la jam nan cu selong ru lapoi ai tep. Haga tak ngidang step wan yang bi dengung. Marsun play kata ke jingkang yang bi dengung. Uya mentau ai kata ke pisan ru pojar nyu pojar. Ya ke bula da bam ai pras nem na news nem mensua. Ukhlem madar, ukhlem perkat ru mukun ma ru tau breu. Reu blayam tendung tau breu usa sudah Manipur na sini wan her ru Manipur wan si silong wan ai ke pisa ju ta perlok nga. Tading ta ngakap nang fila da vidon u blayam nang bam ai fiam u blayam tendung makusngi. Tadam dan bam ai. Kim de bam ai bagi nang bam ai kim la ban bam na fi. Amen. Heroi try. Ya badai ju kibri ru siu na. Daladan wat juang ulek bahe be oh nga badan pau oh nga pan be natu pra bangit lu bun li pan natu tu win tu pan natu daldep natu pat pra bangit tu yang mam kababel ka kran ni ka taru kababel kom ni ki pra bangit ilong no pe tin su play ka angkom ni pan pule ni ka por sam lai punyo de khot arwei ka ong ubamman ushim keliang bat siu no apat henrei ubahok ule isnei bat u ya ai. Kababel ka angkom no ubamman ushim keliang bat ju siu syu. Henrei ubahok ule isnei bat u ya ai. Tading ta habang ngingi dai ki banget ngakwa ban ong ye pi wat ju bam e ka pisa ki we lada pi don ai no. Lada pim don duai ba pin yo ai. Amen. Kam ju ban bam pisa ki we. Tading ta kwa ban ong ye pi kum ki banget pihak ban long kum ta la da fi kwa e ge jingker khu ge jong blai pihak ban em kat kum ge ktien ge jong blai roi trai. Amen. Wat ju ngobang ban bam e namar basya bam e pat double. Telada pi long padu trai lada kidan kinong bam e kin sawan siu e ye pi. Amen. Roi trai.